nagaliang kabalang Presbyterian Pokse ngapriang sobhai phi barolang ki parlok ki paramit bait jong kabalang ka jongi ban ko be balang bejui pet bar bejui mane lang lingba kan YouTube channel jong kabalang ka jongi kumne abastang yang ban ai khuble ban priang sobhai phi barolang hakarteng kaba thiang tam kabaran bartam kajona pnim jongi u Jesus Christ barasham ya chaprang ni phacha shuble hakajing duai kokpa jongi ubahab neng kumne par ni khlemat ko tribe et ngidan kumne ngin shakri bangin mane yamelat do lingba kane ko por hi tukurku to ilam yangi baro lang num sem ko jama kurku yang sem mentaro baro jone ko por namangi pan kerteng kejan pem Jesus Christ amen to ya beteng pat kajing ruai kaba lais pa nyo puar kaba ong ngasem ulok ku jisu bat mau uhi ulong ubabahabre tam na kishpo hajar utiublili kapenthor ha u marwei ngasem borok itu ki chorus borok kita khot ka chorus gerai ka ba lais pa nyo puar baras karpat pat yi Miss Jessica Rambai in sa syampat ban ai ke jing polis tang badwai thadian kane ke jing ruai Gashem uloku Jisu ban ma uhi ulang ubab abriutam nakishi pau hajar utiu lili jong kapentor ha umarwe ngashem uban sat kut ya jinglong tinget jong apar has ngau si bar ha kuslai jing tingen yang uai ha ngabret kashi tombaropar utiu lili jong kapentor uklor staba pernai ubabha briutam nakishi po hajar has ngau si bar ha kuslai jing tengan yang uai ha ngabret kashi tombaropar utiu lili jong kapentor uklor staba pernai ubabha briutam nakishi po hajar jenjar mensimbat kuslai baro lashem utrai hajing pen shoiru long nong yada jonga ya pertengala ino bleitala shunganai hadono jonga uai kabor pelan laki brukin shunyanga la jing pen shoy kin wan ngatep uji suon pelat chiliang utiu lili jong kapentor uklor staba pernai ubabha briutam ba mensim ngakasliang has ngau si bar ha kuslai jing tengan yang uai ha ngabret kashi tombaropar utiu lili jong kapentor uklor staba pernai ubabha briutam nakishi po hajar
Un ino da lele, un ombret yang asyo, habang asyanya bat monjong ungale. La jing esau dom kien ker, ngam shep tiengan om kyo, bor un ayang ahap deng ki jing yale. Onda lakut ka jingleng hang ta hawa pernai kmat ijong ungan yo ida shisha utiu lili jong ka pentor uklor staba pernai uba pabri tam min sim jongan has ngau si bad hakuslay jing tngen yang uai ha unga bret kashi tombaropan utiu lili jong kapentor uklor staba pernai uba pabri tam nakishipo hajar. Haswa bangilai lang shublay hagijing duway ngan pule katu katne na kaktian kabakhoit ke jong u ngan pule na kik proverb kabakhat riu kedukhat kiba iningkong hadu bakhandai kiba ongkum ni kijing pun kre ka do no kidai ki jong ubriu hindrai ke jubab jong uthle kalong na utrai kilinti baro ki jong ubriu kilong kiba khoi hakmat jong uhi hindrai utrai uthau yakimen sim tu pentelun yalaki kam ha utrai te yaki jingmut jong me an pen scam utrai ula thau khnang yaki ei baro na ka benta yaladi shisha wat ya ubaman khnang yakas yalakasngi kas jing snew ubriu baro uba sarong ga do no ulong ga jing ijli ha utrai lak yakso parakti anam light na ga jing pen shitom da ga jing isnei bat ga jing shisha ya ga jing le bom hok la ju side no Bada ka jing shep tieng yu try ki briu ki kenria na ka basniu. Haba ki lenti ubriu ki pensngob ha yu try upelong wat ye kinong shun jong u bakin ya suk bad u. La ka bakendiat lem bat ka hok ban ya shibon ka khajna lem ka jing bom hok. Ka do nut ubriu ka perkhat ya ka lenti jong u hindrai utrai ubayalam ya ki jing jam jong u. Tongin ye duai. Ublay ubau kupa jungi ubhabneng ngi wan hajan jong me hakani ka por hakani ka klimat bat ngi aingo ye me ba sasisen me play kalat kalenti ngi ki khon ki jong me mengin yo ban rung ban don hakani ka yeng ka bakentang ka jong me ban aingo ban mani ye me kan try ngi aingo ye me ba me play kalat ka jing im jungi malakas ni mengin yo ban shakri ye me mengin yo ban mani ye me bangin pelong em ye me ka jing im baki yeng ki sem ki jong ki kan try nga wan hajan jong me kan ka por ko try ban aingo ye me ka jing lam ka jong me hingi baro shite yo yo pa dikani ka sngi ka bakhot kin try bangin yo ban shakri langkum ki banget ka kerteng ka ba im ka ba don bor ka jong me try ya lam mi ka jing im jongi kin try ni sngongu ba mela ya lam ngi hadu bangila poi sho bakut artat jong ni ubnai jong ni usnam ubatmai ngi yo i ka kti ki jong me ka jing jam ka jing ya lam ka jing jam ka jong me jing im jongi bat ni da duai ko try ba ya lam sa yangi hakini ki benai ki benang wan bat ki benang sa ho te try ngim tip ke ka ban jai ka jing im jongi ngim so phu kin try ningim yo ilupa hindrangi tip pat kin try ba melong ublay ubayai ne try ba ai bor ngi bangin la ban shania hakamon ga jong me la ga day ngi bangin nya ling ba shibun ki bangin kin ma ba melong ublay uba khoi ublay ubayai ne bat ba mi yangi kin try shwa bangin mangi me try ngi dwai ba men yalam ngi jing im jongi kin try kumangi la pulen ga ten ga jong me kin try ka ba ong ba me yalam me ga lenti ga jing jam jongi kin try wat ik ka bangi perkhat mangi kin try mela tip lupa na ka benta jongi kin try ya lam yangi kin try na do ki ba he hadu ki ba red bangin so tho kin try ya ka jing don kam ka jing corridor ka jong me ka jing im ka jongi try ling ba jong ni ka jing seng ka jing shakri ka benta ngi da duai ko pa ba men
มันเทะยเรามันเสียมบุคุยฮัลโหลจงอีไว้ปีไว้มันเป็นกุบบอร์หังีมันเป็นทำไมบอร์หังีกันทรายบางนังละบางย้ายนักบอร์ชกบอร์กันทรายแต่ก็จึงมันก็จึงอิสเนก็จงมีกันทรายนี่ด้วยนักบรรดากันนี่ก็จึงชักรีก็บรังสะก็ทรายนี่ก็บาลังฮิบารอกก็ไว้กันทรายบางmenang kerku ya kakin try bagan ang la te try bani yeng nak benta ke kerteng ke bah khoi bat ke bah shisha jong mekin try ni duai na bas dang jong ni jing shakri hadu ke basa te try ba men long lem long ringkat bat ni bangin yo ma di ke jing eat ke jing snai ke jong me bat ya ke jing pentengen ru nak try now men sim khoi u jong me ni kan mau ken try ru ya kan mau lem ya ki program ki bade ban pendap kan ni kapor ai bakan dalong shisha ba ke jing pen rehem ki do no di ke jing im jong ni bangin la te try ban yai te kini keduan ke jing syakri nak benta ke kerteng ke jong me kan mauru ye pastor te tra iban ai ke jing keren ling ba jo kini ke por te tra ngaduai be menang kerku ye i bai ka kubor ka bai in sakren te tra bakan long bakan shon sharp hagi do nut hagi jing im jong i bangila ban pentre kam ye ke ba me keren ling ba jong i kin tra kham tam te tra banginang la ban pinjanai shu e ke jing im ke jong i kin tra kerku kin tra ki sngi ki por ki banang sa to sngo kin tra jing khot kerpat ke jonga to maap iki pop kiring kang bangi pen sosi ame ha ka kerteng u drive no pon jongi Jesus Christ ni doai pan amen to hane ka por par ngenia shakri uble de jing ai ke jongi shika kam ka jong u ngen lum ke jing ai ngo bar ka ban lum jing ai ngo pan ngan karpat i Mr. Banshan khat ko gor in sa agjing rak karpang namenta jongi barok lang ngalalen bat ka perthei hin re kamla pendab yanga Kazakhstan jong ka perthei kala pen klu marianga ban yang hang ni ban wai men sim jong nga ka thrang ban ai men sim ya ki bladu jing kermen ha perthei rida mami yang abangan nom sakma aku payarap yanga hakum kini kisngi jenge jing jenjal pun kiwan ban yanga jingkermen ngan nom du jingkermen ngan nom du jingkermen ngan nom du rida yanga kita mem share ino yanga jing shania jing it ba mi lai yanga ba mi klem to yaki jing bakla in re mi yang yanga
ridayangan. Tongnya dua nama tak ni jeng ai. Kau kepa jengi ubahap neng. Kau ni pan nikmat kau tabi ni dan teman anggo eme. Bamejui alam ini, mejui kerkui ini, nak berkapar, sekapai pat. Mat kemudian ni kelemar ngelaban ai, sekakam kajong me. Kerkui ni jeng ai kajong ini, penkantang yang kiru. Baka balang jeng dia peterikam padiki, hang nu rukam tam, menelap ke gospel, man peniar hima kajong ni selapar teh. Kerkui ini kibala ai, begitu baru orang bekan mau, mentakam kajong me, hak kajong dwai, kajong ki. Naman ngipan hak kerteng kejauhan pun imjingi Yesus Kristus. Amen. Tuhan ni kapal par asal benginya ya sengona ke kubur nak tinggal jauh beli ngan kerpan ya ke prison worship team jaga balang kajongi begini alam hakikat tu kan ni kejeng ruai penderhem mensim. Ban pen sawa jengit ublay, ban pen sawa jengit ublay, sao dong ka ket utrai, sao dong ka ket utrai, ngendang yat sya seyon itenat jongmu, trai ngendang ya chate sha seyon chanong baba kunjong mutai piki kun usim neng token tiun dam klem wai ben bena kerteng utrai keleng ben bena kerteng utrai keleng baben real tip you try baben real tip you try inang ya cha seyon itenat jongmu try inang ya cha te sha seyon chanong baba kunjong utrai yon badap daburom jong utrai ngin yaj halen tik siar nela ngin yaj halen tik siar nela ban poiri beneng pernai ban poiri beneng pernai nginang yan ngendang yan cha seyon itenat jongmu trai nginang ya cha te sha seyon chanong baba kunjong utrai jing ruai tiang on yai sa kat ba sha prang nang yan ngendang ya chakari utrai ngendang ya chakari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat ngendang ya cha seyon itenat jongmu trai ngenang ya cha te sha seyon chanong baba kunjongmu oh ngendang ya cha seyon
trong nu rai nghe nàng ya cha tây cha se yon shan nong ba cô trong u trai rai ngawan ban pla hami ngashem jing jatan klem mami nga ur nga ham milong mami nong yalam jonga Terangan don kam ngadon kam man kipor ngadon kam unong yada unong siuspa at raya mengadon kam Ajing baplatam Ajing bapelatam Yalam yanga Ban shem yami Shabamidon Ngai jing landun Jing long kun Chris Banga Terangadon kam ngadon kam man kipor ngadon kam unong yada unong siuspa at raya mengadon kan Ragadon kam ngadon kam man kipon ngadon kam unong yada unong siuspa at raya mengadon kam Ngadon kam ngadon kam man kipor ngadon kam unong yada unong siuspa at raya mengadon kam Namanta kavurom lay. Amen. Toko khubor na khtin ka jong blay. Leng ba ka ni kapor. Yak bang la shem. Kum kanong rem namanta. Kani ka sermon ka jonga. Ka day. Na ka gospel jong u Yohanes. Ka lenong ka ba shipho. Ka da khat ka ba shipho. Ka ba ong kumni. Unong tu 100 tang baun yo tu bad baun yo penyap bad baun yo penjat deh ngalawan bakin yo kajing im bakin yo kerhai ru ya ka bad ka kerteng lani ka phang pedeng dan ka saman ka jonga ka deh kajing im ka badap kerhai kajing im ka badap kerhai Tilarangi pula ni ketian ka jong oble ya kan ka lenong ka bashipho jong ka gospel jong u Yohanes larangi pula kita khat baro hi
jong kani ka benta ngin sayu I ya kani ka jing pla ka jong Jisu ya la de ka jing kam ka jong Jisu ba ma u de uta u nang aplang brat u ba pha ya ka ba ong nga ngalong u nang aplang brat u ba pha I am the good shepherd ya ngala man sham hakani kita cut away but cut sao jong kani kalanong balang ipule kani gospel jo Yohanes kalanong ka ba shipho kadan ga jingi dai ka ba jan ba ka sam ka ba arpulai hakabos im David ubala im shahajar snem hashwa jong u Jesus Christ habau pej habau pai sheno blay jong u uba habneng usham bonu blay jong u udai unang aplang brat uba bha tikumbau im David udai unang aplang brat yelade usong tho shai kamot iu uta unang aplang brat uba shisha but hakani sermon ka jong ko ngine pej ya kani gospel jong Yohanes kalnong ba shipho makom jong ka sam ka arpolai ru kibakran chapang u nang ab lang brat but habe day but kani ka benta chapang u ne nang bang brat uba shisha ubalong u Jesus Christ si ngakwang ini pe kini lightly kimat na kani ka gospel jong Yohanes kalanong ka bashipho to kamat ka baningkong u Jisu ubalong u nongyelam u Jisu ubalong u nongyelam uba shisha tilarang ipule kani ka dukhat ka baningkong jong ni kalanong ka bashipho jong gospel jong Yohanes u Jisu hangne ulaong nakabashay ba mau uday uta unong ilam uba shisha jong kilang brat ke jong u ya ka bawang ngangawan nakatkalinti kabade ngangawan nakata ka jingkhang kabade bat kumba ujuan unong tu nakalinti kabamde hakatu dakhat kabaningkong ya baw Jisu hiwang ba mau uday ujing khang jong kilang brat ya bang laman shem na dakhat ka ba nyau bat ka ba khandai bat kumta kum u nang aplang brat nam ta kilang brat ka jong u ke bamut yang nga bare phi uang nga ithu yala ki jong hatu dakhat ka ba khat saw uang kumta ka bamut bau tip uithu yang nga bare phi utip yangi ta ka kerteng utip ka jong sham ka jongi jong ka jing im badu kwa ba mangi ngin bot ya u tilarang ipule gospel jong Yohanes kalanong ka khat saw ka dakhat ka ba handriu u Jisu ong ngangalong kalenti ka jing shisha pat ka jing im ka bamut ba dan shu dakawai kalat dan shu dakawai kalanti handre kamau Jisu hiude uta kalanti ngaban ya ringkat pat u kumba mu ukhat yangi manginle kumta bat ladang ipule han dekhat ka khandai pat Jisu ong bagita kibabot shisha ya u kumun ang aplang brat uba shisha uta unyo lajim ti Jisu ulawan sinis perthai banlong unang punim unang suspa jonga ba jongphi Jisu la shayab lo ding na nakabanta jonga ba jongphi ubalong kata kalenti bat bakdo lenti ro shaka jing bam jikut mat kumni ni ka sla perthai kan pangadang im menta uklab ni lam ru ingi hapdeng kejing kendu kejing sham dak im kejongi kaba fer bat kumta lading ibu sesai u ngin yo laj im ngin laj kita ki ki belong ki jing sneo jong kane ka perthai
tilang ni pulin kesam ke baat polai kedekat ke balai usim David ukuran Jepang utau nak belang berat jong bolong boleh ya ke bau ang open pai pat ya ke mensiam jonga yalam yang hakalenti ke hak nak benta ke kerteng ke jong ke bamut hang ni ba uta unong yalam bolong boleh jongi leng ba Jesus Christ hi yalam ingi open pai ingi hatakalenti ke jong boleh takalenti jong ke hak nak benta ke kerteng hi ke jong boleh tu boleh ukwa yang badepi leng ba kena kamat ke beningkong mangin bud ya Jesus mangin syania tang hapreng kita kejing kijing kelan jangan kelenti ke jongi hakane ke pertai hapreng kejing jongi jong kejing hapreng kita ke ke bamangi ngim sngot holot kita kejing jah kejing ke jongi Jesus kwa ingin mangin syania teli ngin bodi katshba mu yalam ya ke jalam kajung ke bamenta kasngi ke shibet bat ke ba lasai ke bamut bangim dan kam shu ban sungo khuslai namar jisu hi dei utang nong yalam maru kapten jonga ba jongphi hakajung kajongi ke ba man kasngi to kamat ke ba ar jisu balong nong pendap nong penbiang Jisu bolong nong pendap nong penbiang. Tilarang ipulin ke dekat kaba shipho. Jangan gospel Yohanes kelan nong kaba shipho hi. Jisu angkom ni ngawan bakin yo ka jingim. Bat kin yo kerhai ya ka ru. Ngawan bakin yo ka jingim. Bat kin yo kerhai ru ya ka Merkam senar ketian pareng habede merkani kedekat Jesus ang I have come to give you abundant life. Kata kajing kabadap kerhai da shisha. Ganget ba baro nangi ngia kwa ban dap kerhai ban dap biang hajun kam kejongi kiba halakasungi hakamet merkamen sim kejongi. Padahal Jisu ubalong unang ablang berat ubabha ukular ban ayang badepi kinong bud kejong kata kajing kabadap kerhai klem kinu kejing dona jong kajing hi malangi pasien dekat kaba kendai Jisu ang ba kumunang ablang berat ubabha sayalam kita kelang berat kejong sya kita kecakap lang ki babha malangi puli pada kesam kebaar fulai kata kedekat ke beningkong berkebaar usim David wong kumni sepang utam nang ablang berat ujong utrai ulang unang ablang berat jonga ngan kerdu upentia yang hakecakap lang bejerngam yalam yang harut ki kiba jai tinggi hang ni jauh tam nang ablang berat uba shisha uba pendap uba penbiang kerku ialah kejong kilang berat kejong kanam kilang berat kejong genam kerdo lanu hakaba yalam nawi kasni skawai pat syakita kecakap lang ki babaha kecakap lang ki bajerngam yalam syata ki rot ki ba jai kanam kilang berat kejong genyo kajing jatat kajing kejong ki pada bangi pai sekane kamat Jisu kwa ingi mangin syania tang hauhi ba mauhi udai tang mau belaman aingi kata ka abundant life kajing kaba kerhai nama tam uhi laban pendap penbiang yang kam jongi kiba halakasungi tina kamat kaba ar ka khot yang abadipi kita kelang berat kejong ublei kita ke khun lang berat ke basisha jong ublei bangin ngimdan kam man khuslai ya kajim kajongi ya kabashibet ya kabalasai hapreng ni jing jong kajing hapreng kajing ya kabang yamat chiyeng shisam kajing ha katre ka kata kajong phi kam kajam kajong phi
hak jeng hak jeng pulih jeng puthi ke jong phi wan num sngo khuslai mala pishania hau ble u jisu hi ula ban yarap ye phi hapreng kata kalawe kabam tikna hapreng kata jalenti kiba jong jeng unsa kurku unsa pendap penbiang ye jeng kam ke jong phi kiba la kasungi bat ngidei petang mansu shanya bat ko ngu tang ya uhi to kamat kabalai mat kabak khaddu u jisu ubalong u nong yada u jisu ubalong u nong yada jongi te ladangi pule yakani gospel jong Yohanes klanong bashipo mat kasam kabar pulai hang to la tho yaki katukan ni ki dekhat kumnu bau tau nong plang brad ubah upalai ki lang brad ke jong u na ki nong shun mat kum jeng ta ki jing ma ki bakia saudang ya ki lang brad baladang ki puling ke dekhat ke bakhat wei jong gospel jong Yohanes klanong bashipo u jisu ong bau tau nong ablang brad u IT no elaga jing nakabanta ki lang brod ke jong u kabamot ba utam no ablang brod u bashisha upla yala ka jing u sacrifice ka jing kumno ban palaj lang brod ke jong u kumo jisu uladep ban shayap na menta ki pop ke jonga mar ke jong phi arjas nem menshwa ban mantaru dang ap eta ka khlemat kumno ban palaj ban edai ngi na kita jing mak jing sneo jong ka jing palar ngi pule ne de khat ka bakhat ar ka karen japang kumno ba u nong ablang brod u palaj yilang brod na u suri balar ngi pule lar ngi phai ne ka sam ka ba ar pholai pat ka khat ka basau ka basan yong kumne shisha langayat ru ya ka them ka serngeu ka jingyap nganam shep tiang ya ka basneu namar medan ringkat mame patnga uding do burshando jangme kipen pengen janga mesiang kami hakmat janga hakmat kinong shun janga tilarangi pule yakini kidakhat pat ka aingi yakata ka jingkermen jong ka jingem bawa ladang de bania kita ka jing jong ka jingem ha kita kithem jong ka serngeu jong ka jingyap nginum dei ban shep tiang ya ka ka basneu namaro play don rengkat bat nga bat mapi utau ding do rashando jong u ki pentengan yengi kabamut ba ublei uyadahi yengi mar hapreng jong kita ki jing shep tiang jong ka jing hapreng kita ki nong shun ke bakia saudang yengi kumong ka sam ka ar phulai ka khat ka basan uble usiang ita kamit hakmat jongi hakmat ki nong shun ka jongi ka bamut ba preng jita ki ki jing ki jing song shap tiang ki jing song sherkhei jong ka jing kita ka jing kar khu ki jong uble pat ki aishle ka jing ka jonga bat ka jong phi namar ka ni ka de ki jing shisha jong ka jing kat bang yang ni ka sla perthai ngila ban shem kinik shibon ki jing ki jing le ki jing tenjo kini jing sneo ki babon kini ki jing ma ya ka ba mangi ngide ban ya kendo ki don kini ki jing pang ni sitam kini kyang jing pang jangan ni ka perthai ki bakwa kumno ban penpang pensitam yangi matkum ki beri yo lese kanno ngin la ban yada yelade la daw blehi yada yangi na kata ka jing sne ku jing pang jisitam mak nong shun ka jing ka jongi ka ba halaka sungi henre kan kamat ka balai pat ka pen kan mau sungi bau jisu he de utau nong yada uba shisha uba klub nyerap ru ingi hapreng kita jenukam ka jongi ki ba halaka sungi tilang pulen dekat ka ba
sao jong kan ka gospel ju honest nong ka shipho la ong ne bau to nong blang brat ubabha uya thashwa jong ki ti kita kilang brat kia bot yo na ba ke song thu ya ka ktin jong belarang ipa ya kan ka banta kini kilang brat ki la man song thu ya ka sur jong nong ablang brat jong ki makin kilang berat ke jubut ya ta unong ilam jong ki mang ki song thu eta ka sur ka shisha ka jong tenam ta jeng ki khon kristan ngiru ngide kita ki khon ki jong uble ki bakarpang ki lang berat hi ki jong uble tegan kam yengi mangin phai sha jisu dak ta ki skor ki kan jaman sim ka jongi mangin tune ni le de mangin song thu ya ka sur ka jong jisu ka ba ma yai kran yengi hala ka sngi bandang la song thu sha ka sur ka jong jisu ka kan jaman sim ka ba ma yai kran hangi man ka sngi ngin la su manang bod yu ban kham jan yu makam jaman shakri ru yu tenga khot yengi hakane ka klip mat manginam sngo khuslai nginam song tiang kung mita kiwai ka bamdan ka jing e habrang ni jing e ka habrang ni ka jing em ka ba e ka bakum ka ni hakani ka sla perthai dan kam ba ingi ngin shanya ngin IT lot bat met bat mensim ka jing elam ka jong unew no ablang brat uba baha bat uba shisha bat khaddo hashawan penkun ni jingkran ka jong angan puli ini ka sam ka ba arfulai ka dakhat ka basan bak bahandrib ongkom ne melasle eka khli jonga daka umpnyang ka khuri jonga kashle shisha ka jing bha ba ka jing isnai kin bot yanga barok isngi ka jing em jonga mangan shong hakiyeng utrai junam tingi hangne ba usim david haba ukran haba perkhat haba tho ene ka sam ulai ya kata kejing yo bau tam na ablang berat ubolong ublay jong usim david open sle ya ka kli jong da kompnyang kabamut bau ublay pen sle anon ki khun ka jong da kata kompnyang ka jong malarang ipet chisha ka testament ka barim hakapor yakaba ki thung siem hakapor ki pen khamti igni ki siem ki ju pensle dakata kompnyang bar hangni ru usim david usong skam bakumba ki ju pensle ye ki siem yang abadi phir ko blong ki khun ke jong uble kloi man pensle man ai tak anointing ka pakan jaman siem namanta jonga ma jong phi bata ka khuri ka jongi kan yai shlai halaka sngi ka khuri hene ka mot kata ka jing bha ka jing isnei ka jing subun ka jong uble ka jim ka jonga bat ka jong phi balada ngi sha shisha ka jing lam ka jong uble nginum kurdo nginam dan kano ka jing dona jim ka jongi kata ka khuri ka jongi ka nyai shlai ka jing kur ka jong uble bat ko ong kanet khot ban ri hong ni ba shisha kata ka jing bha ba ji snei ka jong ble kin bot ye kita kiba le yakamon ka jong uble tublen kur khu ni rap yanga pri phi ingi baro lang lengba kan ko khobon na khatin ka jong uble ba uble ni rap ingi mangin mat ine sham shisha yenu jisu ka jim ka jongi ubalong unang bang berat ubah ubah kran hangi baru bakwa ingi mangin yai bodi ngine shania pada mangi bot shisha ukular bon aingi ya taka jing em kabadap karahai katak abundant life ki ang taktien pareng nak benta keborong ko jong play amen tong la poje bukut jong kan ka jing mani jungi yo play blen kor khui phi barolang kiba yepet
Pesangap ini khubar nang kitin ke jomble mat kumju ipi ki nang isemanta baro jan kapor ben kur khu ipi inang place dang bat duai ipi nang as special number ipi ki perlok samla ki bayalam praise and worship bat kumju ipi ki perlok samla ki baju idan bat ngimang katayo ki baju ring ki baju edit ki baju shna ya kan ga video jangan YouTube channel ka jangi bulan korkoro ipi baro lang ngero jangan ga khaddo jangan ni kapor ka jangan rai ka ba lais pa khandai pusan baong umdan ulok ka jisu kodor em umdan ubayadan lambat ngi man kapor em umdan barak kita khat ka kharas ka jangan rai ka ba lais pa khandai pusan Omdon ulokat uji sukordor omdon ubayai don lembat gaman kapor omdon Jisu ba itang mami maruay ringkat ban ngaman laki por dashi syakum mami on shem hae lok bait bakordor omdon ulok ubait kum yanga omdon jing i jong u ka bapalat shisha nong pop ba krau kum nga Jisu ba itang mami maruay ringkat bat ngaman laki por dashi syakum mami on shem hae lok bait bakordor bunsin ya ungalapin mong dakikam bajing long jing i jong uya ngakakin mau demong kum mau judon Jisu ba itang mami maruay ringkat bat ngaman laki por dashi syakum mami on shem hae lok bait bakordon habaka jing im jong akan sawai yang atom bat serpai hapoka dono jonga upas yau wakku slai lem ni diau Jisu ba itang mami maruay ringkat bat ngaman laki por dashi syakum mami on shem hae lok bait bakordor uji suuda it kum yanga long tin rai bashisha kapor lajan bun wan shao no yanga shong bat u shi arta Jisu ba itang mami maruay ringkat bat ngaman laki por dashi syakum mami on shem hae lok bait bakordor
tongin ya penwai ko kapa jingi ba peneng ko ne ba ko wai no jone ko por to kurku ni ke benta baro ngila pendap kurku ing iwe bi iwe nang aing ke bor men sem ing shaman seng ba thammai mela man shakrin shanya eme akipor baro bari lam ri ngi lam nang ye shakri pat eme hang hono be khat be bo ingi iwe bi iwe mangi pan kristeng ke jon nim jingi u Jesus Christ batu aru jang ibra ben ap kar hai ke jon Jesus Christ eme jamba jong blek par ngat bagi sal musem ko kini lai u blek pen syukur jong kina bod ngi iwe bi iwe lam ka balang magi bangai kelang selak perthai Narum ta bam syukur ruhi. Amen.